Bet you never know. Say we have the power, baddest thing fi touch the road. Tell them say we ready, clip them and the cut she load. Shoulda know say we no regular. Anything we ready for. Bet you never know. Bet you never know. Nah go tek no talk, I beg no pardon, that's for sure. Bet you never know. Bet you never know. We a lock the badness. We a lock the globe. Bet you never know. Bet you never know. Hello paralok parajor, khublei ïa phi sa shisien hapoh kane ka YouTube channel. Te mynta nga don ïa hapoh Umroi Airport hangne ba ngi leit kai sha ïing jong iwei i paralok. Ha ka jingshisha ngi don saw ngut ne napoh Meghalaya, ngi pule shapoh Haryana shatei, jan Delhi shatei. Te ngi la dep ha u 2020. Te long la slem mo bym ju ïakynduh shuh. Hooid, tharai phi la i kawei ka video ba ngi leh lang baroh saw ngut hi ba ngi leit shapoh Dawki da ka bicycle mo. Te lada phim ïohi ka link ka don hapoh description. Te mynta ruh long la slem kumba shisnem ym ju ïakynduh shuh, te ngin ïa leit kai noh kumto mo. Te ar ngut ngi don Shillong, uwei don Bhoi, uwei pat don Mairang. Te ngi baroh ar ngut ngi la mih na Shillong mynne mynstep ban ïa leit shane sha Bhoirymbong ban ïakynduh ïa ki paralok. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh long ba une uwei u paralok jong nga u Hello guys. U la ïoh ïa kane ka Yamaha R15 version 3. Yamaha R15. Hooid, ka dei ka dream ka jong u long hapoh hostel mynshuwa ruh long ngi shait ithuh khana ïa ka dream la jong. Long ma u pat u shait ong ba nga kwah ban trei kano kano ka kam bad ba da nga leit trei ruh ngan leit da ka bike mo. Te hooid, mynta kumba phi i u la ïoh sha. Te kumno phi sngew? Nga sngew long kumno ma, nga long excited, nga long kmen ma ba nga ïoh ïa kane ka lad ban long kumta ma, ngam poi pyrkhat, nga la dream tang ba long kumta ma. Mynta nga sngew kmen ma nga ïoh ïa kane ka bike. Te hooid paralok parajor, long mynshuwa hapoh hostel ruh nga shait i ba u shait leh action mo, long kti bat baroh ar tylli kumto vung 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 ma, shait leh kai. Te ngi dang shu dep pule mynshem snem hi bad mynta snem u la ïoh hi bad u la trei ruh ha kawei company. Te u leit beit da kane ka bike mo, ka long kaei kaei ba sngewtynnat. Bad mynta ngin sa leit ïakynduh sa ïa uwei pat u paralok shane sha hapoh Bhoi, uta ruh u don la ka jong mo. Ma u ruh u don la ka jong hi ka dream bad mynta ka dream ka jong u ruh ka la don hi, te ngin sa peit shakhmat ka long kumno. Te ma nga marwei ka dream ka jong nga long ban travel bad une. Ym dei scooty ne ne kumba phi i ba thoh hangne Mon Vlogs, YouTube Mon Vlogs. Ban travel lang bad Mon Vlogs, hynrei ba dei na ka daw jong Covid long nga la shu neh sah shane Shillong. Te nga skhem ba ka dream kan sa wan hi. Hooid paralok parajor, kane ka dream ka jong ngi ka dei tang ka short term dream. Ma u ruh ka short term dream long ban. Hynrei shakhmat ka dang. Ha. Shakhmat ka dang jngai bha ban ïaid mo. Te shuwa ba ngin ïaid nga shu kwah ban test kai kane ka bike jong une u paralok mo. Te ngan phah ring ha u hi bad ngan test kai. Ngan ïa kan long kumno mo. Ani, ani, kot ym kot ne, oi. Oho. Ka jingkhia mo. Oho. Oh. Subang ma. Ka bike te ka bike hi. Ka bike te ka bike hi. Ka bike. Hooid, subang ma ma. Ka bike te ka bike hi, ka don ka jingïapher shibun bad ka scooty. Ha. Ta. Mynta ngin ïa leit noh. Oi. Te paralok parajor, mynta ngi la poi sa ha kane ka jaka jong uwei pat paralok. Te wan ne sa. Balei phet. Te dei ni ba phi mynshem snem ngi ñiah cycle lang. Te mynta ngi la ïa don lai ngut, uwei u ring camera ne. Te kumba nga ong ïa phi, kane ka dei ka dukan ka jong u, ym dei dukan ruh, long u hikai computer course, u hikai tuition, ma. Te leh ngin shu ïa peit, dang ïa u ïa kine. Kane ka jaka jong boss, ka mut dei ma u ba u shait shong, u shait treikam nangne. U leh lut baroh kum ki online registration bad kiwei kiwei ma. Te phim ne lifestyle non. Hoi, to te dei ki tiar kiba un die un buh to. Kine ki dei ki computer kiba u hikai kumto. Pynpoi. Kane kawei pat ka dei ka studio. Mini studio ma kaba dang shu shna ma. Itynnad. Hey Joy, pynmih light. Pynmih light. Oh, kane ka dei ka mini studio. Wan shane, wan balei phet to. Phet na. Balei phet. Te mynta ngan shu kylli phi lang. Ole phi na, ha? Kynmaw ba ngi trei buh Gurgaon. Te best kato ba trei company jong kiwei ne, best ba leh hi jong la jong ne. Kawei te shu biang ba leh jong la jong hi. Jong la jong ma. Long ba da don kane ka kam da pressure long. Jong la jong te long sngewtynnat hi mynta. Kawei kata. Kawei kam la jong te kam la jong hi wat la dei ngi kamai khyndiat khynsoit shi sngi ma. Te namar ym don ba pressure, ym don ba kren heh, ym don ba aïu, long ka mon jong ngi. Da ka hiar da ka kiew ruh ka dei ha ngi kumno ban leh ïa kine baroh ma. Te hooid ka long ka sngewtynnat, hooid ka long kaei kaei kaba sngewtynnat. Bad kane ka dei tang ka jingsdang ma, nangne shakhmat ngin skhem ba un kiew pynheh shuh. Te tang tai ma Joy. Te paralok parajor, mynta ngi don ne hapoh bypass ne, ne na Mawïong ha NEHU. Te phi la jih lut baroh kawei ka met ka phad ma, namar ba shatei sha na Bhoirymbong sha shane sha duh sha dam ka jur ha slap, te ngi la jih lut baroh ngut. Te tang tai ngi i ba u nongring u la kynjuh kti, ngam kwah ban kren bun ktien, te lada dei ka sien nyngkong sa subscribe ïa kane ka channel Mon Vlogs. Bad kumba nga ong ïa phi, hapoh kane ka channel ngan ai tang ki Khasi video naduh mynta na ka bynta ka jong phi bad ka jong nga. Te tang tai, khublei shibun, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka por.